megalayapost.news. Kinong ilam lembak kinong Krisyan ki badan hapo kalama jangka umroi konstituensi Progressive Forum UCPF mentaksingi kila pelong ya kejingalang hakabai kejaka ha umroi omdo berthi bat lingba kate kejingalang kelarai ban kliap lama no bat pendu pendam no ya ke UCPF ha umroi konstituensi ha kate kejingalang ke beladon lang da kinong ilam bahakmat ke UCPF ki bakantup nadu uba penskem lang so tun presiden ke UCPF uba Remius Karsati vice president uba Forstar Soyong general secretary lembat shibun ki pat kinong ilam ba kinong Krisyan ke UCPF hakba lingba jong kate kesngi hakba kila adap ban kliap ya kalama jong ke UCPF kila rai ban lej ai jing Krisyan no yuba MDCM kurtong MDC ke Kongres na umroi konstituensi Tenagaliang jung ke forum hadin bangila shim ya karai ke kesngi ban penkut no ya ke forum go jungi ke ba dijutip baro seketa ke umroi konstituensi Progressive Forum tingdan pat ang por kat kini ki nong kit kam ki ba khmat jong ke forum go jungi ban penpau sekipat ba jong konstituensi baro ban shim ke lat bagade ke jing pendapat ba apa konstituensi ban nadu ke kesngi ke bamta ya ke umroi konstituensi Progressive Forum la penkut no ika bangi ong ka wei ka pot ke kentin kelong la dissolve no tumut nani sekmat kani ka forum go jungi ka kamdon shu apo kani ka ju kalama takan yaj pat syakawai ka benta pat kiwai pat ki political party te kat kum ka rai jong ka executive committee jong ka forum hi ba kani ka forum kan lej no shen ban penyeso bat ka party kongres apo jong ka umroi konstitusi kumpala don lepa ka ji ikut ban lej penyeso no ka party kongres hadin ba kandidat jongi ula yo ya ka tiket na ka party kongres kendiat ni majpang ba ka jingyo tiket jong ba MDCM udai kertong jong ko parom udai yo ya tiket na ka party kongres kalong ba hadin ba ka komiti hi jong ni ka parom kala sya yu ba kala ptha yu ban le apply no ya tiket na ka party kongres halor jong ka nongrim ba kum ko parom nginom la ban ne slam la ne ka parom kan kut ha ka wi sngi tena kata ka daw yu i bala dangin yang independen kan bu jing artetin yu pojba udon ke jingkli yangi bahadin ke election syakanu ke parti bangin le jesok nomor takane ke jing artetin jong pojba le si kinom but yu kurtong independen jongi te kan nongrim ke ba syai yang ni kalong kan kaliang jong ke param apa ke bisyar bhai ki politikar parti baro ngisim ya karai ba nginlej ban penyesno no ya ke param syak ke kongres te hagane ke jing simrai ke jongi kapor kalalong kerki bah namar ke jing kerki jong kapor ladai banang phano yu kandidat ban apply ke tiket namar ba ka application ban tep perteng ka kan sakut no asian tenagaliang jong ka forum ki ka komiti ke badang sa ki weipat ki khot jong ka forum kin snang puneso pat LD hadin te kani ngilale da ka jing ya sungthu lang jong ka executive committee bat hag ju ko poru nilapan ya jing mut na kandidat ru ukloi ban pediang ya kane ka GUI jong ko forum ternyata ka daw ane de ko nongrim ka ba uba MDC menta yo ya tiket naga party kongres ban ki pen paru khendiat ka jing sungu ya ka MPC ka ba haga jing sisha ngilong artetin ba inyo ya tiket ten rai ngimtip ka jing UI ki jongki ngi shane aga jing start ki jongki ngisim ba kane ka de jing start ju ka MPC nagam ta jing klan jong parti hangne po umroi konstitusi tekal aino e tiket syaiba MDCM tenagal yang cukup komiti hi kamdon syu ban ong de pat ke besak kalong setang bakan lej ban join no aga parti kongres bat ban yetrino hakan ke election MDC ke bamenta bat pun klan ke parti ban ra jing job yo kandidat bat kumju ru kiwi ki election ke bas khmat ru ka don ga jingkit kle nagal yang jong kini kiri orang ba jongi ban wanra ya ka jingjob hapo konstitusi nagaliang jongka parti kongres kaban pediang ya ki khot jongi se ka parti kongres kan long kat kum gi jip lang kan long ha ka arpoi trik jong ni bunai Januari hak por khatwai bijim step hangne po medan football umroi tekane kan long ka jip tip ba namar tangi khot ni wer ya ki ba prolog ke jongi ki badon ka leng jong konstitusi bakin wan lang bani pun singan ha ka tigesngi ban sakhilang ya kane ka jing penrung jing pediang jong ke parti kongres
ya ki khot jong ko forum ko jongi sha ke parti ko jongki ba ya kene ka rai ka bangi shim kade ka bangi shim menta ka sngi ha kane ka general meeting jongi lolong ha kane ka khan riutrik Januari arajar arpusan kene ka dai ka rai ka khaddu ba kut jong ka general meeting ko jongi bat nang ne hi kemod ba ngin sapun kre pat satang ban let join haka parti kongres lok jongi ki bom la ban ya join lang bat ngi ya kata ngim don ban ong ei rengi ino aga jing hakamon ke jongki namat nagaliang jongi ni ai kamon ke belai lut rei na ke benta ki bakloi ban join ha ke parti kongres kat kum ka railang jong komiti ya kataru ngi priang sobha sibun Sasisir ya kinong ketam jong kan ke forum ya ke ba kilala ban penyai baik ya di bat kajing ya jongki kadai halor inongrim lene kirai jom ki executive committee ba fair bat kilabat ru ya kani karai ngatai nadu ko por bangilong general meeting hatai po umtong barumbong bangilaya sim ya karai bangin elek sya kawai na kini upra lene ngilek ko congress kanu ko ba ai tiket ya ka group jongi ngilek chata te hapdeng kajing ya lenti hoi kamde ka basok kadai ka ba khoro khoram dan rai ka jing penyat wastat jong bulai ka ba ula aya kini kinong kitkam kalau ulong kisamta tenda kaliang jonga ngadap ta jing smungu ka ba kraw yu pi kinong kitkam ki ba kat ni pilai poi ha ka jing pentip ke jongki banwan smu banwan snap yang ya ka ka ba ka forum ka layak linti bat kan batai pi ya ki kam ki ba ngathai i chairman ila batai nagaliang jonga ngadap ta jing smu diaw hakani kisngi ki baladap bagi mi ki khubor iba ngi khamya rai idon ki perlok ki ba bamya sotho imat hak tu kopor ki apen mi bat ki laong bangala ya marwe dan rai play smu menta daga khmat nane daga skor jong pi ba nakliang jong kini kinongilam ka forum keladap pensalu pi te pim dai ban arta tian nani shman nakaliang jonga nganong penleran ya kini kinongilam ki bala syania anga banlong kum tau kertong hakni ke MPC ki bansuan deng ai kublairu ya ka MPCC ya ka ba isar Vincent H pala ila syania anga banlong kum tau kertong ha ka jing yang penbet jong ka forum ombat ngakum kandidat kajing let jonga sya ka party congress kadai jing pha bat kadai karai jong ka forum kiladap panisong meeting ar laisian hangni hapo kani keju jaka banyi penbet ya kata tiket jonga ong baka forum kali pan ya ka tiket kongres ndai kadai ka party kongres ka bawan ka forum banong sim no mapi na kani ka group jumpi bangin ai ya kani tiket ban yukun ni NDC election dan takadaw ibreu ki bam sotho ibreu ki bam tip popli kim sotho ika ya ka ai ka ba kia le bro skata la ne ki ba pen pa kot kubor ki badai na ka group jungi ngathai dan dai mantang ngathai la sai kadar ngai skem balamba kini ki media lamba kini kot kubor kin sayo bat pan pule bat banyawan banitre yang bat ngipa ngaken tu ya ki tu ki perlok ki bam sotho lamba kani ka general meeting to ngin tre lang wan ngin tre bat ka party congress marka ne kadai ka party ka babaro ngintip kadai ka party ka page sa yo dupsuk yo sam siliang yo kup siliang ka ba ailat yangi bangin riam kat bamon bangin ya bam kat bamon bangin le niam lai loy kadai ka party ka biang tam nam ta jungi kiret pa kani ka election MDC le kadai bang kerpang ba hadu kata kadai ka kakam ka khiab ha ya ka ba nyim ju yo ya ki scheme ke ba he bani compare ba ke MDC dan rai ke MDC kadi ban page ya ka riti dustur ka ban page ba ki bar jala ki mla ban wan le business ban thayi patang hani ka bri jongi bangin inring sumar ya ka ek ba ulong man barem ula bo in penjanai bahaya ka kata di kam ke bana kaliang jungi kum ki NBC ladangi job nginapan page ban lepha ban penjenai su dena kaliang junga ngadap ke jing dokumen ke bakrau
ban nakaliang jong ka party congress lamba jong sir PNCM ilala ban wan ra iki bill ho ide itang deputy siam hat kupor dan rai lawan ra ya ka bill ban pen kubor susu yang isang long kami yang isang samla ban itu asnon dakaan dikini ke berkhoi ka de party congress ka pasdang ingin saya kan habai de wat hikam jong ka congress ka congress party kala de ban le yang ikum ki kini ki pai ki bagit iret pai iba ai ya ka jingla iloi kaba ai ya ka jingle sungna ka karkom riam karkom bek karkom sensar khadar ni kala itu lamba jong ni 6 June jadi party congress itu lamba elite JJM ni Kolsroy aus nam sijar news pa sanpu ar ni yo ikani district council yo jo ni district council ni siyo pa dikala yang iba party congress beli biang tam nam ta nga ai blay ya ka group bakal ajit siya ya ka party kaba kala ba pen i ya sibon ki kam ka bakal le nam ta kani ka dong ka thain ka i jetuni ina nyotang di kam bar khai ka di party congress de kui party pindakan mau ladawan ki Indra Gandhiru ki map ikaram pindakan mau wan Rajiv Gandhiru ki map ikaram nong rap jungi wan ka Sonia Gandhiru ki map ikaram jungi garam jong nong rap jungi andre bawan pat kini ki nong ilam ke pamenta ngami i bakin map ya kiram jong kinong rep bat ngami i bakin wan ra ki hospital ngami i bakin wan ra ya kuno development ka bidai bat ni ki pai ba kena kaliang jong nga sugar pat red ba kini ki baru khai ki badon ka jinga fair jemut jongi hakini ki panai pala dep menta kala ya baik ya renti kena kaliang jong nga kerpat sungret ya baro ki badon hang ni bat ki bom don hang ni bagi nyaman yang sa sin ka tim ka bakhlai ka banmi nam ni siman banikon ya ka ni election ngatrai pinya menjor lang nga bingin nya kinong e nga lada pa pi nga ngamtai kinwan hang ni dengan kerpat sa sin batong inya tray kakam tingi kalong pakyang hanan ni smart nomor bagi nyimdon porso gidon por sa tang kumbasibana ay mata nginapan constitute election committee nginapan le chikisnong githaw nginapan le panpin sotho iki nginapan kan ipawlog ki pamdon bagi mata kita nga sania hakinong ilam bakin trer katong katoti kani kakamngan sania epi ngalalong pa u candidate jong ka party congress ang extend bahat haka artboy tere atray haka artboy tere in lada mat lada yabyang kan sadon ka jingerong paibapat sa ka party congress bat kajing ting ituru ya ki candidate jadi siam ingin tapi kenya poi hakta kasni ban ya sakhi ya kane kajing rung baiba bat ngathai ka naka umro konsensi hak nado tu kasni ngathai kan sadon kajing ki mensim kajing ya thrang bangin ya wanno ban ya trelang bat ka party congress Meghalaya Post.news